Hello perlong dia sang phai phi sa YouTube channel changa te hakne video man pen bana biang ni phi ba dang don ke ching ya ko phai do kha stai sa thain ri phoi snong ba karteng dei maubri ka dan subdivision jong ka umsning ka jing jingai na ka headquarter umsning ka long kumba lai phun ru kilometer bat ka jing jingai na headquarter jong anong po long san phun ru kilometer dei tarik ke dei hakine kisngi banwan ma sendep pato ka jing ko phai do kha sne sa was dan tia bangal pen bana ka video ka baladem te tong nyepe sa kata ka notis bangan peni pi mentak na mantip ya ki price bat ki rule bat ki entry ka no ka kisim te kene chakaro le tho hangne kene ka ban long ha maubri pung jong padar bala penyai de ka darbar sinong hi jong darbar sinong maubri na ka benta ban penmi fon ya ka darbar sinong joki te ka tarik kalong arab kondai tarik une hubnai te ka tiker ro kalong reuspa we renwiang ne we unong khwai ma te ka par khwai kan lo na do khandai beje do lai beje kum ma chu long hi kaleng mo te ka price te ka khami pher khandiet na mar ubaya no kong ro un yo silak ubaya ba aro yo silak te ubaya ba lai lo lai phe ko jar ubaya ba sas phe ko jar bat ha kunta ter kadang rit hado ba khat wei long arajar na do ba khat wei hado ar ho sau kin yo arajar morwei te ka consolation price kadang siphelli kata kalang si jar san spa wei unang khwai te ka por ban bu jaka kadai haka arho praterik haswa ka sgi jong ka sgi khwai bakal long hado ka por lai beje janmet dan lor ki da khai barimro anthe thamai sa sau quintal mut ka sau spa kilo haka arho terik buna beriu haka por nyau beje men step te kandon ru kalau kidro hakata sui kata ke baju don himan badan khwai ru te ki kandon ke long kim baju long hi ki rul ki an jong ki ma kin sim jing theo ya bara ki jai da kha kin sim be na phang te am sha ban sa jing bam kan bam pan dai ka por khwai te am sha ban tim si tim sang la ne ban pen mi ka no jing kul ma ra ka te si khwai ta baju long hi te nang bentai dukan sha an sha tang artali te kan mau dukan sha pinya banyak ta jaka khwai artali te ta ka ne hi perlok sebahag bala man yawan stay dan kin bok kirweng phi ba pinya ya ka price ka ba penhun pen kemen ya kemen sim jong phi kumba phela da yap bala pelut ya ka bai kali ba ya pen sep ya ka sui jong phi ba phela awan chete te la da dong long ka ba sai sa ka ba pi ya no te ka la lo kan dai sho ka ba sep kan wan ra no ka sing kemen ha ka sing jong phi tang ka ne perlok so ba rap subscribe lang YouTube channel jang Kuleshi bone ba phila pe video changa hado bakot